ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashaphi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Step into paradise at Mausen Telang Nongwar, your sustainable escape into nature's heart. Tangapo at pasau kenta buba Remington Paslen ulakam bakadan gejing tap vote tu Hapala polling station kabahap hapo kasut tengah Saipung constituency hak election Lok Sabha kablalong haka kakhandai tri uyayong arjar phosau uni orang ba ubedairu upator barim jong kasumer patorship haka arphotri uyayong arjar phosau ulapha da kajing ujo show deputy commissioner jong East Giant Hills district da kajing kerpat bantok ket banyak ling ba ke CCTV pelapendaj hapo ke polling station kena menlap ya kajing tap vote tu kemba ulakena. Harga jenikran berunong lom kubur kabar CCTV limba ke telefon ubat Remington Paslen ulang ba ukwa ya kahok bat kajing shisha bat ba kajing lek bor bat kajing lek dan bor kimdi setia ban yok jaka hapo kisnong kitau hang ni sarfi namta ka tu jing jia bala jia mendin em ba lapa ong to social media ha haji gidai ba jing jia po jong ka polling session na bene medan po pala ba po setengah Saipung ha temening ala ai kita ka ujor ke ban syah lor kata na ai kene ujor kemot ngakwa bantip ba ka CTV ka terekam na em hapo jong kani ka kum balabu hapo jong ne polling station ha tengah la de pikran hi batu tu te ubat tu badan hang tu em don tu deputy commissioner don pada prakasi mangi la receipt yang ai kani ka kopi bangala ujor ti ong hot ye kani tengah klemi nga kalian juga ngamot ngam ko abni thu ke be nga le ekran bari te kemot nga ni thu pi ke bangala le kemot hang ni ngala da pendep kan kung komram bangala ai ledu mendien nga ujor saka channel jong pi mo te kalami te nga kwa hang ni bangan tiep bangan bakin pen I ka CCTV okay bakin open ne ka thik kung kat kum bakalong ban yo I ya ke jing shisha ban tip ya ke jing shisha kat kum bangakwa kata ke insang tang ba kwa ban kren kende jing ide bat ki I nong tebut apo jang ga pala polling station mo ki bun ki bo pli sha pembit tadon te menur ngam nur benong ngatip I tangam kwa benong dan menur hang ni ke ba sim kebun na ban selur ban tep I kebut jong ki ve na mar ko mujing tip jonga kemot ka wei kebut ka wei ka wei buri ko wei kebut ka wei kebut wei buri ndai ban tep meten mar ka chaja sija ko mala karandu mendin ka chaja sija po I chen tia ta na kalian jonga nga ong pe sakat nungen im ban kamantoy ayu bangin tep yu tu candidate bangimon man tep san bot nan rubut Tadon kam sibut em san to te hang ni ngakwa banong ki pa ba pli bun ki bom tip ngan no mong bro bun ki bom tip here bun hi ki bakwa ban lek nang te bun ki bom tip ba namar ki rung hung to ki ong ki supen I ka slip bat ki ong lek tap kim tip ba don ba ki kli na gitu no to polis ta ba don to don ba kli nang to bakali nang to ong sar long em ban thap I me ong long hi rung da puang te ki yo sha tengana kalian juga ngakwa baka election commission kan sim kia ye kani ombanga bichni ya polling officer lene ya ki officer ri borong bat yo orang ba sinong le yeno ino ngakwa banikai badandu menta nadu nang ni skmat kamot ban shu sim kabu hi ban ong be yo ba yap ro penim yo ba im hero shu peniap shu ong ba yap tep te ki kemot shu ong pim to menta kemot banong sim gane sanspa li ime shu nuksa ma sempun ken sim ne sanspa temot ta ai tu ke vot chung me gen tep manga kamot la peniap em te yo ba yap ro ong udang im tep biang
tengah ia ledi kemut ngakwa benikai nang ne sekamat kumbang ngakwa ba kormen kan sing ngaklam ong ipi bangakersian nang no ngakersian ha kijing start jonga yo ya kanu ka parti ka bakwa banra ya ka chong su chong san jepo joka kalaya chuki klam da kono ino no ka BPP ka biang ka NPP ka biang ka kongres ka biang hendai ka bakam biang yang kadon be tangamde ukon basar lani ngamde ba ong kumtam ni ta nama rapo hi kene kat kum ka jing komplain hi jonga banga I nga wat ke bahayeng kidon te bele kata tangal de pensang thu iki tang bapli ba de don de ba pensang thu da kumwe bapli shenun tip shenun tip bapli babi bom tip te tanga kwa sar ba pin sang pha ban ban I ya kani ka banga fal halor jongka banga keren menin ban ngapan shisha om banga tang ban keren ha social media ngahun ngapan pa sendon da bang ai kani jungtho tanga kani jungtho tang iba kan dia tot ka klam da bo yaki section kata ka kendon anjuta ngamdon kam tu ban bo namar latip lupa taki mendai ban hikai manga kata ka section ke latip lupa kata kamot ia kani ngakarpat bagi political party bagi ladangam yo ekane justice Suong bet ngakra kwa bet ben ong hang ladaka suong bet ba katuk CTB ki ong bet bom trikam ka kemot ka political ba kwa ban kemot ladaki yo ka bor ba kwa ban sinchar kadar ka lenti ke badai mo kemot ke de ban ya trilang kan bangin wat ka kada ba CTB kamlong tang ba nga don bet ke jingkerman baka CTV omdon bala ban delete dan ne ban namar kat rekam na du pasdang du bekot ang tu ngalatip kita tang ba kata jing tip jonga bar ke jing le joki kami hap tepi tayo le se ki officer gele da kumno da kumtai hindai la ka CTV kam terekam kat kum kene ka jing jonga ta kumot hap ya da kumwai ta ngan ai tang kat ne tok tak netong terlada lada ki bakla pade kemot ke election commission kamla ban bisha kini kemot ngahap me takat kum ke jingtip jong hang ne baladu menin met ya ki bapli gitu ki posding officer masyabat balik ki syabat halor konong rim mdei tang banga kren menin te ngaladep te benong ngala kren kelum tang tu ong sar pe ban thep ye kabot jong ki wem long te we bru we kabot te nak kata-katau te nak liang jonga meni la yo bani keren belum mula batu tu uncas tu mam de ye tadi upara mangi tu tangan nong kwa bani tu kerteng nong kwa bani mo tang ba ong ba ju pediang bapli ular sip ikene ong ba kam ba pile kade benle nam ta ka jaj mariu jongi tangam nut ban ong menu ba sakem di Remington beslenye di ban sakem ikene kita ke ba film nut ong mo kata tanga ngala kular ni bong ladang shu asyong shit ikani klemdon bale ikani kam komot klemdon batep ikabut jong giwe nga tengal arai ban songjel tang nga kwa baga CTV kan nyai be nama lapau labu khnang ka hang ni ngal dep kli yu tu sar badong tu ong labu khnang ikani namata kani kam labu khnang namata kani kam te nam tao nong tu te su ong bem tu te le bu ong nem de ju nam tao nong tu nam tao nong le tu kan ba de chit ba sai te na ka leong jong ngasar nga kwa ba pin bana ye kene khubor khnang ba ka jaj pen riu khasi jantia bro ka wi ba kan tip ba nang ne shakmat ba ka jing le thok le syukur kham tam ka jing cha pen be ju poj ba pli bodon senong kendong ba ken nong ngop su ka ne ti bakin tap hoi bakimon bot om klem da pun bor you know klem la ban su ong be into su ong na ka kami jonga ka chitom nada ka kami jonga chitom tanga sang thu la jong ki clip ban tip cha election commission kan wan ra te ye ka tu ka mission tap bot hayeng de te ban ong su ai da to lele sara bat ki ne ki medical report suong kumot jingong jonga te kata ngamla ban pencija ka election commission ka pediang suong nomta nga ka men jonga ka pang mo sorry ba sengap mo lada ka men jonga ka pang
Gamot ngahapen ki medical report juga. Te namar bangamla bat pentit bakapor badai biang hendai ladaka lekon commission badde lene ki badon hapo jong police station hanu ma chong bai kum pala teki ong bai kan ni temba ngemla ban pediang kemot ngan na tap kinya kebot yang itu men jonga baplim nang don pedang ji stom ta sempul ke ta tengah kuat banang ne syakmat bagini kam kinom jashu batotip ko ki khon kari ubriuhnya trap ba ban chuai complain lene ban comment kurmar yeno shwa pinle da husiar da hi hajasen ndai nga shwa bangan le ngala husiar te kemot lada dei ba CCTV ke yaj be tik ket kum mengayo i kamot ba kini ki officer ki puling agent baru wahe chenong jong kepala udah ohi menar kam tam bo ukuran ngaku aban kan da bicit besai te no phone duk menin umaham nga tama ngadangnya sengap syong bo sengap la nai pas sengap ngam pas sengap tu la da pas sengap la ai da ke FAR te maham nga ong la da mewan cheng ne chane chapala ban pe ki jaka puta jungme hang ta mela wai tengah ong to sengau hajing sengau jumpi tanah kalian junga nganom ong hi kata namar hab lepe yang ki jaka puta junga na kom nusa hab lepe nya empat a ke FAR nomor tu romba chnong udah ba dan je bom don je biang tu kerana becit saya tu ong dekar korom pelat teh dan ong dek tin jungi kulit pelat teh dan kata tahu bom tip i ke bedeng baik kandau telani hau latip pelat hau latip pelat hak jing sang tu jong latip pelat badang ta kumno bo nu yalam ya ka ya ka chnong ka thau ban yalam hak jing shisha te ukwa ban yalam na ko bor lani ban bi ki ba ban thep gumta ban le gumta ki bot lani ba hak no ban ta mo tengah kwa ba kumunu rong ba chnong ro ka election commission ka de ban ai jing kli ke ba biang ken namar ladu menin ong inga ha bom don ke jing kurmar memla ban tukular bat menin menmet kila penlong ke meeting ba ong ba yo reming ton basleng de chu nong snong hoj kila ban ong namar ngalalong nong snong jong snong pala hoj menchwa ngala chong sobi choar chong ha kerpong kat prasnem dah din nang ta ho arja ka sauna kumto ken kumbakla sa tengah la chong beng ha snong pala tengah la chong snong pala te menta bagi ong wat de nga bom de nong chong snong te mot kila bakla te kebut jonga ka don tu te la de nga badabar balagi cha nga ta ben tu ukpa jonga luton khar men para jangan nambun betabut nong tu te une roma chnong la bakla balate ban maham ban egum tu te nga ai kene masih chu ban tip ha kene ka khubor lene ka masih ko ma ai la da u bakla keren song chit balat de bon mi khmat gen ban pan ma la da la ha jing ide bo upo la do ha jing ide bo maham nga te ha jing ide bat kan ni ka kam yele bu tu bat ki officer lene ba romba chnong kata ka ya da ka wei ta sa halo sa kamot ngan request BNP ha jing ide bat kan ne ka kom thap bot ma kat kom bu ujor jonga kamot ba lada romba chnong you don kti bat ki officer kamot kata ka ya da ka wei kat kom ka ingin sayok kayaknya ka statement mo te ha jing ide ba kam ham jong u nga lada usyong thu ba lo bakala ode ben mi khmat kan yo bangan ai u da ka FIR namar ka phone menta te therapy la tipisa tangam de briu ba khlut pelat akwa kan ba orang ba chnong usyong thu la dampet maki ka chnong ka thau jo ka chnong pala la we la cha le sisngi meno ba pete mana wapete la da ka jing ithap bot ka jia bat kumne da ba chu thit iki clip riu la ne ba chu ong nom ta ngan kren video shai utu uroma chnong ukam don pisau airam yo persa jonga la ne yo no mo yo no wa airam te upo berngem mesit ong pet la da pim ai ka bot jong pi bangan thep ya ka te la sha sisngi ba pin don kam tengah mirap fi berngem go bota lom long te tangam la ban pensisya ya kata la ni saya pekin
tang ba ha ka jing song tho jong a mot uno rong ba chnong kat kung jing maham jong u tu mot ula don kti te hone namar ki officer hajing shisha ki posting officer hajing shisha ki dai ban pe la kim la ban pe ka dur pe ka kti te hap tak siam so ban the bot wei bri wei ka bot ten dai ki klem sim ye kata tengam tip na ka iga daw yo la se ki posting officer ki chap pen pe hong ba chnong ne tang banga ong pe te ka bachit basai kini baro na du urang ba chnong o polling agent gini ki posting officer harangkat gi betu bedon kti ban temu ye kane ka masni kam po jaj mo ban thep ka bot jong ki we kemot ki la ai don bentalang te ki officer ki la hi ki kitip ken ge statement ki ban batai na nga tamlong te tang kung ko jing sang thu jong nga ye kine ki de ban yo ka jing hikai batang nga latip lada ka CTB ka pen pau shai ke ni ba kine ki briu ki klem le ye kane ka kam banga keno ngan song jel ba ngan siu tang latip te ta shwa bangan le blai don kat tengah le ye ki jing sha nam ta ka loi ka thai ba kine ki e baro kan ngat ha unong le namar ki posting officer chwa bikin le ki polling station kila sha hikai da ki benai polling agent ula sha hikai am kumno tu katu political party kan chu pak kurmari ubri klam da hikai kata dai dai ban keno te ba kata party kemur ong yang tata indai ula sing thu lupa te namar kanu kuno party ngange bite bakan ong pe yang tu la da jia kumno pi dai ban le be kung ka an le be kung ka an te kini ngana liang junga tengah melahi ban tang bang asania ka election commission rangkat deputy commissioner jong isjentia clearet ta ka jingir kerpat bodon brom junga ko wehi de ban pentikna bag CCTV kan ya be kum bakalong hapo ka balaji hang ne ka de hapo palamo polling station ka bahap hapo setengah saipung nang ta ye kene khanang mon tikena yo bakala menin don ki bakomen nga yo kene ka jia ha kene ka shillong mo apo ko wan shillong po ko wan shillong constituency ka bajia ka khandai trik ha ka singi thabot ka mot badon ki briu ka ba pendon kam da balek bor le thap ye ko bot yo ki we ki briu ta kumta ngalawan ban ke mot ban report te khnang ban lap khnang ban bakin play te ke CTV bakin penyat bet ke kumbalong te ban pau ke jing shisha ladang ade bakala tele ayu nga chule song shit ap song jel manga lada ki le bakala gitu kin sa baju bab ken lada ka sarkar MDA ka pelak jekir ka melele te ngan ong kumno te tangkat kum ka anya kerpat election commission lada habduk ban po chadel hiru dei ban chimkhia kane khnang baga jaj penriu jongi la sha la chisngi kan kamut kan tip ya ka riti sinchar kamut kan tip iki an kanun chnong kan tip iki an kanun yong sarkar go fer te tang ba chimkhia kane nga ka jing kerpat bakam sa ASEAN nga kerpat ikane baka election commission kam tang deputy commissioner jong ka isjentia on chimkhia ikane habro ki officer ban chimkhia ikane ki jingjia bala jia po pala polling station ka bahap setengah saipung ba ka CTB ka dei ban yat bet lada ka CTB ka sniu to tip bangan yat kham syakmat ban kerpat i political kindor kat nga hajing idei ladang amyo ke justice ke babiang okey tang ta ku boleh cibun sar ku boleh cibun ni piru ba boleh sar okey sar mo to ye piru okey